Kane ka khubor ma pha shapi ki long kmi long kpa bat ki khot jung ka chebru baro away jung kan kan chlame clear jungi kali kasi jungi ka ba ik pathon ka ba dap ta ka tut ka ngap kumba barabor way po way po ik ka chebru ki chukran ni kan ki kintin ka ba kan kali kasi jungi ka dei ka riyotut ka ngap de ngadon hang ni ka sembok perkhat pan samlem shapi kum ki produk prasnam ya kan kamat ka bang sudun kam ka ba balai ki kasi jungi andang ni layo lai mut somut ki khun ban isala ban ne tho lane ban tan skam ya ka ta chinga shong kurim ti kan ka jirsi ka bawan lengba kan ka jalam me khle tin ka bang ada susi kthang ya ka ba kum ka ta ka jatru ka ba tibru ka ba tiblei kum ba ni jukran haman lagi klip mat ti ngapan ram jur ya kane kamat ka ba ka jebur ka si jui kale haman la ka wei pa ka wei ka ram pe yeng kristan gi jungi ba ki chu im ya kane gi ching im ba ki chu le ya kane gi kam ki ba haman la ki thlu yeng ki le kam man la ka wei pa ka wei ka long yeng man la ka wei pa ka wei ka khun kan thei la ni khun chin rang ni don ni kane ka chimle jingkam ki jungi ka ba pen jersi ka ba pen matla bat ka pen hiam pateng ka kam jersi ki kam si kam sang jong kan ka ri pro ko ya ka ba kumbang la de project kamat ba samut sanut ki kun ni sayo kalat ni sala ban pen itu ni ki mikha ki pakha la ni ki kun bong uni ki kun nga ba kan ka di kun nga ba bang isa kloiru ban shime karai ban ongba mentang la subit subyang bat mentang la sumi ham bat mentang la lab ini ilok changa i jisha bat kini ki kun ki la dan be menta ko kimika ko ki pakha lani ki kur ki jait ki hanmen ki para pamenta la so don kamno ban don no la ka register ban ye tho no bat ba ka balang kan itu no lani ka shnong ka thau kan itu no yanga kum ta u shongkha lani kum to kwa ka ying lani kum ka ta ka priu lani kum to priu ba baro ka pathai lani baro ushnong thau baro kita ki kur ki chan baro ta ki henman ki para kin itu no ba mangi ni te ki shido shishnam ikane ka jingjer si jungara jin pendru inteng ka wan lap ka jingchot ka pun pa bat ka bajirsi tam nama ba lada ki baklano lada ki kum baklak tin lani kum duna kane ka tai ni poi no sha ka jing shong ya khlat no ba de tai bus no ba harengkat ka jing tim ya tla harengkat ka jing berang bersit harengkat ka jing shurut nakawi ka long ying sha ko ka long ying ni kum kini jing chia ngakwa man ngapha shepi koki kimi ki pa kham tam nam ta ki kimi ki pa ngara krapat rit hapi ya phi ki kimi ki pa ba so ba se bana pe bana ti jiliu no shapang kani namar ngada i jili ban bang ngada i tensha ikana ki jingman don den teng ki kimi ki pa ki ba kimon ti bursa ki ong ba hana lait no stang kata ka jingyap bangala lani bangan samon ri don pat ru ki ba ong ba apshwa ba kapurkan sabatai titip hadu kan uta kapurkan sabatai ubru tiyo bale se ubru un khat no sting por lani unle no sting por nimla banti le khatan rika kam ka shusa tengbit haman la ka wi pawi ka longyung jong ki kristan tikani ka mat ka bang sudun kam e kolong ba ha ka wi pa ka wi ka kristan umdi to u niam ba per ndri man la ka wi pa ka wi ka niam lan ka kan hunyam ka ba ka jirsi ka de kapakongsan kali kene tinga pha igini kintin nga pha igi sumbo ako kilong kimi ako kilong pa jong ka jai per ko siboro ka bat tibru ka bat tiblei bat kari ka dut kangap abala ai do play bat ka kar khudo play ni balai pat mshim ni kane karai bat balai pat mshim na kunai ye kane bi jing ai so ba jong play try kan rak jong phi ka bangi mane yu play haman laki singi haman laki kenta ki bang pendon burom kata keteng ka jong try dari penpan kane pat ka longkum ka kata ka kentin ka banga ong ba ka kam kanam sultan o kanam kristan penpan ka kam sultan ikan ni ke jingjersi kaba nakapor syakapor ngajukan lengba ini social media lengba kata ka jingkit kunre lengba kata ka jingkit kunpongka lengba kata ka jing jersey ka syong lengba ka jersey ka kaming kamsam de tang kini kitau kipa kan ga jabir ko sejung katlor bat
ka lingkot jimut jim perkat makim shema ai ka por kun chindang kim shema ai ka por ki tiar kum ta urang ba bakit bapa ka kia ka shon babla batrisitom bosha ka singi bosha uslam bosha priya bosha ka jing kriat ka jing tha bosha ka jing kut sengkai bosha ka jing dia di putlum jung ka chet ben reu ni kan nei ka sebut ke bangap masyarakat sepi kum kita kilung kini tu saya ingin perkat no ikan ke cinglong ke barim tu saya ingin perkat temai no ba kan long ke cingkurku bat kan long kata ke bau beli kurku sesi simpat yang ikum kata kerja bersih ba lada jin bangin dah kan mau ikan ke kemat ngam tarai pi ban ong ba berapa persen kibakit kunrai kibaya petlok kibaya pajing pajsem bat ki padon kata jing huri hurashi yang sistem la si kursi jai te jin la da ni sim mi ka rai bangi ni ken mau ba ya ke ai ka bangi pakla bat bangi phaidin ban perkat bagi spasin ngam tharai phi ba kan ka jan berjuni kan chat bat kan kit khun rai bat kan tap ka tirsi ka jerbat ka shongsang jong kan ka jat ber ko si juni te kini ki kintin ngada kwa ngada kwa hir met mensim bakum ki pa kin pai no shakalin ti ka pathamai bat kin nyat no shakalin ti ka pathamai bat kin dati jileu kin perkhat sani bha ke ka daw ba penlong ni ki khun kasi la ni ki khun ki ti jonga jongpi ka ba penlambir ya ki hadu ba tenteng ya bu ban shongwai no bat ki phet no na ki ki pa na mar ka jingbom mi so thu jong ki pa na mar ba ushinrang buduk ka kan thei ka lesi ka dei ka pakham yo kam kot teng ni sha nyu khmat no ni sha nyu pen no yu shinrang teng ni sha nyu ben kan thei na ka chingtok te ling ba ki ni ki daw ba ro ki dei tang kan ka jingbom bum pe thu jong ki pa ka bum shem ma tho la wo jong ki pa bat ka jingbom tri tam jong ki pa bat ka bum shem la perkhat bum sim jong ki pa ba men shwa ka e ka ba ki im bat ka e ka ba ki le te ban ki pen hier pateng ni ki khun lengba ka jingbom sut nyau jungi ki pa ka pen hier pateng ni ki khun bat ki khun ksu ki khun nyau jungi hadin habot te kini ki jingle jingkam jungi ki pa ka pen hier dor ya ka shinong ka thau ka pen hier dor ka lung kurung tat ka pen hier dor ya ka ribat ka jat beru baro ka wei bat ka basusi bat ka pokong santam ka ba ni pen susi ka pen kong you try numpu tau di tangki ni kendian ngasam se pikum kita kilong kemi kilong pa ala da long kabala batu se ngina perkhat janai no bat ngina puson janai no te kanik long ga jingkar par rit ka jonga soba kita ki bom pat subscribe ya kan channel jonga kanang ba nakapur nakawi kapur bangin yo ban yo plu jumut ban yo taya thir lengba wat lada ide kang harangai lani tanghasun lengba kan ka social media re lesi lada ni penenkam ya kanu kamat trikam ko pa lesi kanu ga jimun toy ka pakrau